Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Vice President juga sanggina hikai ke belatipun ke Federation of All School Teachers Association dan neka fastom ubabusan bor jungai ulapan pau ke jing ngau diau namar pana ki pra jang ngot kino hikai ad hoc hakani ke jela ki bela poi sya ke jing ki duna bha badula ong bakani ke jing bah ka jat ben re khasi ka duna bha ke jing teli handai wat la ka tau lo ong badan kampat ya ka mensia mesin rang bani khon ya kanu kamat wat la don tang khendiat ngot ubabusan bor lo pentim bagi no hikai kin syong bat miet bat singi hamadan malki ban penjur ke jing tawana ka sorkar baka de ban siu ke juk ke jing siu kin hikai namar ba ka kam ke baki tre ke de ke juk bat syu ula pentim baki no hikai ad hoc ki dawana ka sorkar baka de ban kintiu kerdan no yaki kom kita ki no hikai deficit ki ban yo jing siu na ka sorkar ula pentim baka ne ke ji ke ba kremput kandang yai beteng tat hadu baka sorkar kan sengap ya ke jing dawa jongki te kumbang ilay rai ma nadu ka arterik September la dakikan mau nilai ai ya ka press conference bala da ka sarkar kamle ai halor ki jing dawai ki jong ka federation kamun ngin sakot ya ka general meeting ka banlong khat lai tarik te hakani ka general meeting ru kinohikai da ka wai ka sur kila shimbe ya ka wai ka rai ba ngin sedang no ya ka jing ki te ka jinga ki ka jongi ka bangi sedang menta ka singi ka buat play i ka long bed da ka jinga ya pat ba ka bajai jai tang bangin pen i sya ka sarkar ba kum kinong kai school ad hoc nila sedang ya ka jinga ki ka jongi bat hadien mengilawan pai na ka ni ka jinga pat ba menta ngin ya syong hang ni ha ka jing syong kelan mongor ka baklem sange met labat si te ya ki program ki ban sabut kemudian sabatai hadien te kadiman mah ka bah khamat do ka bah ka federation ka bu kalong be banra no ya ki no hikai school ad hoc sya ka deficit system lani sya ka deficit pattern ka bamut ka pay skill bat ki wei ki jing sio kata ka dei kadiman ka bang ibu hakmat jong ka sarkar tingi tipru manadu ki snam ki baladep ka sarkar ka ai be ya ka daw ba om dan pisah hendrai ngi tip syai bala da ka sarkar ka don ya kamon kamut ka pisa kam don ai namar ban sna pisaru ka dai maka bat ban sim rai ru ka dai maka balai bangibu e ngani kadiman kum kinong kai school ad hoc nila syakri ban ai ya ka puli ka puti haki kena labun snem nila ban ong deki lai pau sau pau snem ndrai hadu menta ngidang yai sa hi kum kita kinong hikai ad hoc kay ka badan kam menta kamut ba ka sarkar kadai ban sna ye kita ki policy ke ban penjak no e kan ni ka kerteng ad hoc kamut knang bangin yo da kata ka jing siu ka ba man la ka por kamut kandon ka jing kiu jong ka tulop kum balong lem ki wei ki para no hikai namala dang yakran ya kata ka qualification ma kum no la thung ye yang ki no hikai nyemdan ka jing ya pher ngi de ki ju i pendap ya ka ju ka jing puli ki ju ki kerdan hendrai ka jing ya pher ka bami hang ni pat ka dai tang ha ka jing siu te kamut ngi kerpat ya ka sarkar ba kadai ban sim no ya ka sin jam kamut ban penjak no ikini ki ad hoc bat pen kentiu kerdan ngi baro kino hikai school ad hoc tapi ha ka bayadai bat kani ka report jong ka state education commission ho nyem sim yo hakti ya ka report hendrai la pentip yang ngi daki official jong ka education department bat katu kat ni na ki member ba kamdon AA kanu ka recommendation na ka commission kabayadai bat ka jingkentiu ya ketulop jong kino hikai ad hoc tia halor kata kanong rim kamut ba ngidawa ya ka sarkar ba kadai ban le ai yang kino hikai ad hoc namar ba ngila yarap ya ka state hakaliang jong ka puli ka puti pi habaya kran ya final constraint ni tip tang kawe kadai bai tang kamon jong ka sarkar kum nganuksa ngilap mentai kini kisnem ge baladep ka sarkar kala penmi buon kita ki program ma kiba ai kerteng ha kerteng jong chief minister na ai kimi kini ki pisah kani barok kadai balai baka sarkar ka donia kamon wat hang ni ru mentang ngitip balada ka sarkar kamon kamut omdan jing AAA ma kumbalong ha kini ki district council ki baladep ngilap baka sarkar ka kloy menta ban siu tulop wat ikinong trei at district council ru balai namar baka don kamon
Te hang ni ru kamut ni dan kampang ye kata. Lada kadon ye kamon te kamut ni ong bet bakala bet iki baro. Ni adon jan kumba prahajar ngut ki kinong hikai ad hoc nadu LP hadu higher secondary. Te kidang buon kinong hikai ki be fuan mentan gi sakut blok te nyin lap tang ya kawai dang ya kran sepang gajing sisha. Hakajai penriu jong ki khasi. Ni kajing ya teli kaduna. Ya kata piru pitip nrei hakabakut ngin ya kran ni dan kam tang ya kamen sim masenrang. Ladang idan tang kendiat ngut ru ni keloi banyak kun hadu kabakut. Na kabenta jong no kajing phalang jong barok kita ki prahajar. Ngin kasyong ha ka sarkar lada kala banya pendek no ha kita ki sisngi arsngi te ka biang lada kamla kamut ba ngin sadon ki review meeting man la ka arsngi kata ka deka rai jong ka CEC te kamut ngin sasyem ki wei pat ki senjam ki barangsa. Ngin ya syong bet bat mit bat sngi. Kalong indefinite kajing ya syong. Lada ong ya ki district Nagaro Hills ngi layawan lut plan. Ngin ya sedang minta ke sini, kajinya syong kelany mongor ke baklem sange mit bat sini, Nagaro Hills kin sedang haka arpusau tarik. Namar onda kilek pai la syai kin rest kamut kin sedang arpusau tarik maki syapot tura. Te ingin saya syong perkat ya kata, ngin pat ya keren, namar minta kata yo hadu la syim tayo kan sedang ke puja ingin saya pet. Teladang ya pet ya kata ngihap ya menjuri kum kinong hikai kum tipat baru. Ba ni kum kinong hikai school kai ke ba kongsan ngi ai ki kena kaspa ba mo ngila panong ngi kum ki kimi ki kpa kai kaspa ka bangin ai ki kun ka daitang ka pule ka puthi te ngi ki no hikai ad hoc ru ngi ai kata kaspa ba te balai ka sarkar kam ithu gen ya kata ka jing yarap ka jong ya ka state te hadu mentah ha ngi kubur ba ka sarkar kampet ya kaliang ka pule ka puthi kalau ong ba ngi lale sibun ha kaliang ka pule ka puthi henrei ha ka bakut ada lagi nyapet bah kamtam bagi no hikai ad hoc ngisa baik kumju kum gunuksa ngin ayapi ma ngila hikai mentala jan life house nem ma kajo katulap bat uniung no hikai berang wan thamai temudur ma pitang hangta kai ka kaburam ka jongi ken ha ka emlang ka salang ka sarkar kadiban pet ken kitaro